Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Hill Farmers Union HFU ryngkat ka KSU Nobo Sohphoh ki la pynlong ïa ka jingïalang na ka bynta ban pyntip paidbah ïa ki nongrep jong ka thaiñ Rangblang halor ka jingïoh jingmynjur ïa ka pisa ai jingïarap halor ka jingshah pynjulor ki mar rep ha ka bor mariang. Kane ka pisa kaba dei ban siew sha ki nongrep ka la kot sha ka 1.20 klur tyngka bad ka dei na ka bynta ki nongrep kiba la ngat ha ka apot jong ka jingshah pynjulor ha ki bor mariang. Na ka liang jong u President ka Hill Farmers Union, Seng Kmie, u Bah Commander Shangpliang, u la ai khublei ïa u Myntri barim ka tnat Revenue and Disaster Management, kata u Bah Kyrmen Shylla bad kumjuh ruh ïa ka KSU Nobo Sohphoh kiba la ïarap ban trei shitom ban ïai bud dien halor kane ka skhim kaba la sahteng da ki snem. Na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union ryngkat bad ka KSU Nobo Sohphoh, ngi la pynlong ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi ryngkat bad ki nongrep jong kane ka thaiñ Rangblang na ka bynta ban pyntip sha ki ha kaba ïadei bad ka skhim kaba la shah pynjulor ïa ki mar rep naduh 2022. Te ngi la pyntip mynta ka sngi ba lyngba kane ka department jong ka revenue, ka disaster, te ngi la lah ïa ka ban pynïoh ïa kane ka jingïarap, ban pynïoh ïa kane ka sanction na ka sorkar. Te ngi sngewbha ban pyntip ruh ba kane ka, ha kaba ïadei hi bad kane ka jingïarap kam dei tang na bynta ki nongrep jong kane ka thaiñ, hynrei ka long na bynta ka South West hi baroh kawei. Bad kane ka jingïarap ha kaba ïadei bad kane ka jingshah pynjulor ki bor mariang ka la poi shaduh ka 1 klur 20 lak. Bad ha kajuh ka por ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka sorkar kaba la ai ïa kane ka jingmynjur na ka bynta ban pyllait ïa kane ka pisa ha kaba ïadei bad ka jingshah pynjulor jong ki bor mariang. Te na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union, ngi buh ruh ka jingkyrpad ha khmat ka sorkar ba kan pyllait lut noh ïa baroh kine ki jingïarap kiba dei ha kaba ïadei bad kine ki jingshah pynjulor jong ki bor mariang ha ka jylla hi baroh kawei. Namar ki la don bun ki khep ha kaba ki don ki jingshah pynjulor, la ka long ha kaba ïadei bad ki jingshlei um bad kiwei kiwei. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyllait lut noh ïa baroh kine ki jingïarap kiba dei na ka bynta ki nongrep jong ka Ri Khasi bad ka jylla hi baroh kawei. Te sa shisien na ka liang jong ngi ngi ai khublei ruh ïa ka KSU kaba la ïa Nobo Sohphoh kaba la ïa ryngkat ryngkat bad ngi na bynta ban ïoh ïa kane ka jingmynjur bad kumjuh ruh hooid ïa ka sorkar bad kumjuh ruh ïa i Bah Kyrmen Shylla iba dei i Revenue Minister iba la leit noh, namar ngi la ïakynduh ïa i bad ngi skhem ba ka jingïarap jong i ruh ka la pynlong ba ngin ïoh ïa kane ka jingïarap. Te sa shisien na ka liang jong ngi ngi kitbok kitrwiang ïa ki para nongrep ba kin ïa nang ïatrei shitom ha ki por kiban nang wan bad ïa kino kino ki jingeh hi kiba ïadei bad ki nongrep na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union ngi kloi na ka bynta ban ïakren bad ki bor sorkar.